Kashitiu Paul Sheki Kolosai Kalenong Kabalai Namarkata ladala penmi lem yapi baru Chris Namarkata ladala penmi lem yapi baru Chris Towat iki eki ru ki bahaneng Hagbau Chris udon Ubashong shakakti kamanublay Tupin mut bra ya kita ki eki ru ki bahaneng Om ya kita ki eki ru ki bahaga khandeu Namar phila yapno Bari jing em jong pi la buri lem baru Chris haublay Ondala pau Chris ubaka jing em jongi Anunta piru pen pau lembadu hakaburom Namar kata tu pen penyap tronye ki dikhot jong pi ki bahaka khandeu Kaba klem ka jing bam khoj ka jing ya shikar ka jing kwa basnio bar ka jing kwa lalot kaba long ka jing mani blai thao nakabanta kini ki iru ka jing bitaru blai kawan hakita ki khon ka jing bam ko ngo Hakiba mapiru pila juyat menu menba pila hakini ki iru Henry menta tupen bread no ru yakini baro kajing bitar shla kajing bishni kajing kren ben kajing kren si nakashintur jongpi tawat yalam ler paralok haba pila loj no ya ubri batemen bat ikijing le jongu bat pila kup ya ubri batemai ya baladang penong temai hakajing tip kat bakum kador jong ta wala thao ya u hagaba omla long ukrik baru jiu kajing ot share bat kajing bam ot share unong kendong ukunja skutia umrau ubalait loj Henry Chris ulong baro bat ha baro namar kata kom kibala jid kiba khoj bat ba iet jong blai topin yakub ya kadok nod kajing snow snei kajing sbon kajing sngoret kajing jem nod kajing ya sha slem dagabaya sha paralok bat dagabaya ma paralok lada uno udon kajing mudoi yano kumbo trai ulama ya phi kum taru to le ma phi bat na lor kini ki eke baro to pin kup ya kajing ya i kabalong ka panpo jong kajing panjanai bat to ai ba kajing sok u Chris ka basin sha ragi dono jong phi shakabala khotru ya phi hakawai ka met bat to long phi ki bas ngongu ai ba kaktinu Chris kan shongkar hai hapo jong phi hakajing start baro daga ba hikai ba daga ba yasneng paralok haki sam haki jingruai ba dagi jing kenud ba kenjaman sem daga barwai daga jing ai haki dono jong phi showblay teke ke baro ka ba phile hakaktin lani hakajingle to le ya baro haka kerteng uji so ba utrai daga ba aingo yo blay uba khupa dao ko ki kentai to pin hapo yalade haki tanga jong phi kumba day ken hautrai ko ki shinrang to iet yala ki tanga but what long ki ba bitar yaki ko ki khon to ko ngu yala ki kimi ki pa haki ke baro namarkani ka long ka ba pen sngo ba utrai ko ki pa to what pen bitar yaki khon jong phi yo ba ki thot ki shakri to ko ngu haki ke baro yala ki kenrat kat pa kum kado om daga ba shakri ya khmat kum ki ba pen sngo ba ki brio handai ha ka ba shi sertap kado non daga ba shepti utrai kat ka ba phin le to train adu kamen sem kumba ha utrai but om haki brio haba pitip bana utrai pinyo priang ya ka bainong jong kata ka benta na ba pi shakri ya Chris uba utrai namar uta ubale bomday un priang pat na ka benta kata ka bomday ka baulale but om don ka jingnyau shiliang khamat